Begini ye pleading jong ke jingkerman. Banganget banang ni syakmat nginum don shu khendiat ru ke jing sngo babi habangi lami da ke jing sngo tho. Pe nginum pat sedang ini ke jingalang ndai namar ngi ba ke jingwan jigi pat ba ke jing tu jigi pat ba kala sedang ban bon. Tinggi syukwa na kalian ke jing kum kinongelam ba pintip. Bagani ke thama ka bangi ngele. Kalong ka thama ka bajuan. Kabangi hapan penankam daga jabi daga bor perkhat omdei da kajing songshit daga jingle shit kli namar kata ka dei ka bakini ka basong tei ki ko ai ngi bengin le te namar kata ka daw bat ngi sngu thu baki kilas dang ban sngu thu ya kata ka jing klut ka bo pat ba un pen pau te ka ei ka baki ki thumu ngele i ki dak kishin Kesorkar menin kesngi, kesang ewe kekam, bagata kekam kalong kumno, ban penpaino ya kejimut jipakat jengi bagi kon sama jengi, syakawai pakai benta, bagai kepada jamanin kalong ba, utu kena kasih jengi, ubah syo apa kendai lah, katu kamde kejing jarang kat, kadang plan kejung kesorkar, ban divert ya attention, namar kata kadau. Nomor kata kata ngak kintu ipi nginum liat nginum dom oh ni snosne itu samla basasho hendrei ka jimut jep khadji kandai be ya kani gathma ka bangi khon mata kandai be ya ka reservation policy nginum ya ong bangini sho kharno em kamlom kumta laringi ong kumta ka sarkar kan thapti o konrad sangma on thapti namar kalong ka snow phla hakmat ka jingdon jugi pulit la show yau tu samla kani kadai bala sponsor da ka sarkar te namar ka takara nga kintu ingi baro kibon sakani nginwan ban pni ka jingkershan ndai imdai bangin thau jingklumar nginum thau jingklumar nitang su thau jingklumar kala job ka sarkar nganong itu kata kain kadai ka bangakwa ho ni dom Habrang samlangi klut lada syasho ki parado ndai hakani ka por ka pamta ngimlong bandom ngin singap shwa kan hapan le ya laga jong ka benta te bon ki belingo le si habaki ya ba arden ya ba adelbot iba bright bai ba hibing ki bedan hangni ni khlemlet shak all party meeting namar ni don ni ki nongelam ji ki betibet bagen let benekran Hagani ka all party meeting. Kum ka voice of the people party ni pini shaka perthai bangilong ka team bangi don ni ginongalam ke banlet bane keren hangtai. Ngai tang kawai ka bangi lapen bet kum ka party. Lada ka sarkar ka pene kum chief minister lapen pau. Bagontre bane keren ni ka reservation. Ginongalam ji kinum shim benta hak ta ka jinga keren. Ginongalam ji kinum shim benta Haga jekran namar ka thom